Hello parlok barok te mangai John kini semli te menta ka singi ngadon hang ne apo Delhi hang ne ka office jong ka digital premier pila ban cek ka san bud hang tai la tho digital premier te bun ap yang jong phi ki ba mut ba ka ne ka company ka de ka ba thok la ne ka scam mo hadai ka office ka don hang ne apo Delhi te ngatharai phim dei re banting nomor ka office page ka don adu saumala ka ba he ba ka office te balai pinting haba bun kibru ki bale ya kane ka digital ha po ri India baro ko wei bar kiwi kiri ru kile ya kane ko online business kala dep register bad government of India te nang ta kala don kane ka GST ru te ngaket pat ya pi te stang no mentau wat nom pen slam su namar lada pi pen slam om don re mano badu nong de ma pi te ngaket pat ya pi lada pi kwa ban sedang ya kane ko online business te stang no menta Daka Premium Plus lene pila budget kino ki package dengan don hang ne ban yarap yapi bat ka tim jong ka digital premier kan saya yarap yapi kuble shibun